Oi paralok, mynta sa shisien nga pyni ïa phi kumno ba phi lah ban sdang ban mint bad ban pynmih shibun kine ki crypto asset da kane ka Send Crypto. Te kaba nyngkong phi donkam ban leit hangne hapoh MetaMask. Lada phim pat don MetaMask, leit sha Play Store, sa click ïa kane ka MetaMask, sa install. Te ynda la install, phi lah ban create new wallet. Da phi la dep create new wallet, sa pyrshang ban thoh bha ïa kito ki password, ki recovery phrase. Bad ym dei ban save online, dei ban save offline. Ka mut thoh bha, buh bha sha copy jong phi. Ym long ban klet. Password, recovery phrase bad private key. Ym long ban klet. Ym dei hi ruh ba phin pyntip sha kiwei. Dei tang ma phi ba tip la biang. Namar ba ki dei ki secret code jong phi. Te next, da phi la dep create ïa ka new wallet hapoh MetaMask, ka kamram jong phi ka long ban leit hangne, kane dur khmat, second last, ong. Te sa leit hangne, haba, sa type ïa kane ka send.network, phi type kumto. Phi type XEN.NETWORK. Sa call lane enter, sa leit sha mobile jong phi, kan sa mih kum kane ka dashboard. Peit paralok, mynta hangne ngi don haduh Ethereum chain, Binance Smart Chain, Polygon chain, nangta ngi don kane ka Avalanche chain, nangta ngi don kane ka Ethereum Pow chain, ngi don kane ka Moonbeam chain, Evmos chain, nangta ngi don kane ka Fantom, ngi don kane ka Dot chain, ngi don kane ka OKC chain, ngi don kane ka Pool chain, ngi don kane ka Optimism bad kane ka Base. Kin sdang mih shuh shuh sa kiwei. Te paralok, kaei kaba ngi ïakren mynta bad kaei kaba ngi la practice mynta ka dang dei tang kane kawei ka Ethereum Pow chain. Kam dei free, wat lada ngi mint free hangne ka jinglut ka dei ka gas fee. Dei halor kata ka nongrim, kan bha ba ngin pynlut hangne 500, 1000 lane 5000, 10000 ha kane kawei ka chain. Te ha kane ka Avalanche chain ruh ngin pynlut kumta 500, 1000, 5000, 10000, shi lak ruh. Te lada ngi lah ban pynlut pisa bun bha ha kine ki chain khyndiat khyndiat, ha baroh ki chain, ka mut ka kam hangne ka la sdang ïaid. Te balei ngi donkam ban practice baroh kine ki chain, ka don jingmut. Paralok, lada phi don kine ki Send Crypto hapoh Moonbeam chain, hapoh Ethereum Pow chain, hapoh Avalanche chain, hapoh Polygon chain, hapoh BSC chain, hapoh Ethereum chain, ka mut phi la don bun jait tylli ki Send. Ngi lah ban ong ka dei tang kawei ka Send Crypto, hynrei la don ha bun jait tylli ki chain. Te ki dor jong kine ki Send kim ïadei na kawei ka chain sha kawei ka chain, ki ïapher bak la bak. Te khnang ba ngin ïoh nong ha ka por ba ki kiew dor kine ki Send Crypto ha kawei na kine ki chain, ka mut ngi donkam ban mint bun tylli ki chain. Te kaba kongsan, kam da dei eh tang ba ngin ap ba kan da kiew dor. Ka jingthmu hangne ka long ba lada ngi mint ïa kine ki Send, ngi dei ban ïoh da ki billion, da ki trillion. Bad haba ngi la ïoh bun tylli kine ki Send, ha kawei ka sngi kine ki Send kin sa heh dor bha. Te na ka jingheh dor jong ki, ka mut ha kata ka por ngin sa kylla long ki briew kiba bit kiba biang. Te katba ki dang rit dor, kumba long mynta kine ki Send baroh ki dang rit dor bha. Te katba ki dang rit dor, ka dang dei ka lad ka kabu ïa ngi, ka chance ïa ngi ba ngin ïoh ban pynlang shibun ïa kine ki Send, kine ki Send token. Te dei halor kata ka nongrim paralok, ngan pyni ïa phi kane kawei ka experience. Te lada phi la plie account hangne hapoh MetaMask, phi donkam ban mint ïa kine ki Send. Te phi ban mint ïa kine ki Send, nuksa lada phi leit sha kane ka Ethereum Pow, phi click hangto mint Send FT. Te lada phi mint, te nga hangne nga la dep mint haduh 114 tylli. Te phi lah ban mint na ka bynta shi sngi, na ka bynta ar sngi, na ka bynta lai sngi, na ka bynta 100 sngi, na ka bynta 500 sngi. Lada phi mint bun sngi, ïoh kham bun kine ki sen. Lada phi mint tang shi sngi, ïoh tang khyndiat ki sen. Tang ba ha por ba phi sdang ka bha ban mint shuwa tang na ka bynta shi sngi. Te ngan pyni ban mint kumno ban leh, ñion ne mint. Ñion to mint. Nangta sa click ne Apex. To ngan ïa try mynta na ka bynta tang shi sngi. Te phi lah click Apex, click to collector. Da phi lah click collector, change ïa ka tarik, click ne tarik. Te da phi lah click change ïa ka tarik, click ne snem. Te phi lah click to snem, ñion to 2023, mar la don hi pa 2025, te phi ñion noh 2023, mar phi dang practice na ka bynta shi sngi. Te mynta dei November 16 tarik. Te phi lah ban mint. Pynkut noh 17 tarik lane 18 tarik, compare. To ai pynkut noh 18 tarik. Sa ai OK. Te da phi la ai OK to hangne ba thoh 100, hangne kham shane u don de max. Te phi press hangne ba thoh max. Press max. Te lada phi la mint na ka bynta ar bnai shaneng phi lah ban ai 128 tylli kine ki WMU. Hynrei lada phi mint shi sngi ar sngi, namar ba dang practice khnang ba kan ym lut phut kato ka sphi ba phi la thep, kaba mut delete noh ïa une u phra, sa try shuwa tang 12 tylli ki WMU. Te delete ïa u phra. Da phi la delete ïa u phra, to sa ai mint send FT, click mint send FT. Te hangne phi i kane ka gas fee, estimate gas fee kan bam haduh 0.005819 ETHW. Kaba mut haba ngi mint ïa kine ki sen ngi donkam ka pisa. Te ngi hap thep lypa ka pisa ban sa lah ban mint. Te ha ine i bynta paralok kam dei kaba suk. Bad lada ngim pynlut ruh kam dei kaba bha. Namar ba kano kano ka business khlem lut na pla kam long kaba bha. Wat la katta ruh katba lah na liang jong ngi ngi ïarap, hynrei ngin ym lah ban ïarap shibun. Hynrei tang ba phin nang ngin pyrshang ban ïarap. Te hynrei ïa mynta kaba bha duh ïa phi ba phin sdang ïa kane ka kam da kaba pynlut pisa na pla katba lah. Pynlut man ka por khyndiat khyndiat da kaba phi thep ïa ka pisa ha kane ka project, bad kane ka project kan ai ïa phi ïa kine ki gas fee. Te haba phi ïoh gas fee phi lah ban mint kumne kumba nga mint ma nga mynta, to sa click confirm. Te shisien ba phi join ïa kane ka project kaba ngi ruh ngi join, ka mut phi dei uta u qualified member. Qualified member ka mut crypto asset builder. Ka post kaba ngi bat lane ka kam kaba ngi trei hangne ka long ba ngi trei kum kita ki crypto asset builder. Bad hangne u ai qualified, balei fied. Kat ïa kaba ngi trei, ïa ka pisa baroh kaba ngi pynmih hangne, ka mut ngin phah sha ka personal account tang 5%. Dei te ka daw ngi thoh hangne qualified. Te 95% pat de ka dei kamram jong ngi ban phah biang sha tu ka project account. Namar katu ka project kan trei miet la bad sngi na ka bynta jong ngi ban pynheh ïa ka business jong ngi kat haduh ba ngin ïoh bun tylli kita ki jingmyntoi na kane ka project. Te dei halor kata ka nongrim, wat lada ngi thep ka pisa na pla ruh, haba ngi ïasnoh kti ha kane ka project ka long ba kat ïa kaba ngi mih, kat ïa kaba ka mih ha kane ka kam ba ngi trei, ngin phah ïa ka pisa ka jingïoh nangne 5% shapoh personal account bad 95% shapoh project account. Bad da kata ka rukom kane ka kam kan nang ïai tyllun bad kan ym kut, kan neh haduh ba phin da long ki heh spah. Phi lah ban long ki heh spah tang lada phi ïai trei shitom, phi ïai continue, phi ïai thep shi thep ka pisa na pla bad draw ruh teng teng ïa kane ka pisa ba ïoh nangne lada ha ka por ba ka kham kiew don, hynrei kaba kongsan ka long ba ngin sa ïoh bun tylli ki Bitcoin lada ngi lah ban pynheh ïa kane ka project. Namar ka jingthmu ha kaba ïadei bad kane ka kam ka long bad da long kumno kumno ruh ngin ïa trei shitom ban ïoh mar 12 tylli ki Bitcoin. Te ka procedure kam dei kaba eh, ka dei kaba suk bha namar shu leh kumne. Te to mynta phi shu la dep to phi ai confirm, ngan pyni da practical. Katu ka dei ka kam ba phi mint. Haba phi la mint, phi dei ban claim. Tang shu kut tarik dei ban claim, lada phi klet hynñiew sngi baroh kito ki pisa kiba phi la pynmih hangne kin jah noh. Tang 1% kin sa ïehnoh ha balance jong phi. Te khnang ba kin ym jah klep, ïaleh ban kynmaw ïa ka tarik ba phi dei ban claim. Te kumno ban claim ngan pyni ïa phi. Tang shu kut tarik claim noh. Te peit shisien ba claim ka mih kane ka signal. Peit kine sha jrong khlem pat kut, te ki dang long kumto. Kane pat de la kut. la pyni da kane ka blue, ne ong blue color kaba ong claim send. Te tang shu la mih kane ka blue color lane ka signal kaba long kumne, te phi ñion noh hangne claim send. Te haba phi ñion claim hangne kin ong redeem send FT. Te ñion to redeem. Kato ka mut ba ki la kut tarik phi hap ban claim. Te ha por ba phi claim ruh ka bam kane gas fee kan lut. Dei halor kata ka nongrim lada phi ïoh gas fee na kane ka project, lada phi ïoh katno katno ruh ïa dei ban buh spare khyndiat ha kato ka file account jong phi. Buh spare khyndiat namar ha ka por ba phi claim phi donkam ban pynlut gas fee kumba pynlut ma ngi hangne, peit mynta ka lut kane gas fee hangne 0.011504 ETHW. Ka don beit ka jinglut ha por ba ngi mint, bad ka don ka jinglut ha por ba ngi claim. Te dei halor kata ka nongrim dei ban don balan hangne. ETHW dei ban don balan lypa khnang ba lada ka lut katno katno ruh kam lei lei namar ba ka kam ka ïaid beit, phi la buh lypa ïa ka balan. Te ban ïoh balan phi thep lypa ïa ka pisa khyndiat khyndiat man la ka por shapoh project account bad ka project hi ka nang phah shi phah gas fee ha phi bad da kata ka rukom phi ïoh ban trei ïa ka kam na kawei ka sngi sha kawei ka sngi haduh ban da pahuh ka jingïoh na kane ka project. Te to mynta ngan confirm. Confirm to. Te paralok sa kawei. Lada phi la nang ïa lade ka kamram jong phi ïarap ba ki para marjan ki paralok jong phi ruh ki dei ban nang lang kumba nang ma phi. Namar kane ka dei ka project ba ngi lah ban weng noh ïa kata ka jingkyrduh pisa. Lyngba da kane ngi lah ban lait noh ïa ki jingduk jingjynjar jingkhlem kam. Bad lada ngi trei bha da kane ka mut ka ri Khasi jong ngi kan sa nang khlaiñ. Ka ïoh ka kot hapoh ka ri Khasi jong ngi kan sa nang kiew shaphrang. Te da kane hi ngi lah ban ïoh ka kheng ka dang na ka bynta ban pynmih ïa kine ki marbam. Namar phi tip nangne shakhmat ki marbam mardih ki la nang kiew dor. Ki mar ki mata ha kaba ngi thied na ka bynta ban shna ïa kaei kaei ba ngi donkam ïa kaei kaei ruh ki la nang kiew dor. Ka daw ka long ba phi tip hi kane ka inflation ka jingkiew dor jong ki mar ki mata ka la jur bha bad ki jingeh kiba mih na ka pyrthei na ka jingjur jong ki thma na ka jingjur jong ki jingmih kiei kiei ki bym soi hap ha ka pyrthei ka pynlong ïa ka kamai kajih jong ki briew ha ka pyrthei ba kan kham jwat ban suk. Te dei halor kata ka nongrim baroh ki mar ki mata kiba mih kiba ngi hap ban thied kin sa kiew dor. Te lada ki kiew dor ki mar ki mata kan jwat ïa ngi ba ngin kiew shaphrang. Te hynrei lyngba kane kam dei kaba jwat kaba suk palat namar ba ngi lah ban pynmih pisa ngi lah ban pynmih fund ha rukom ba dei nangne na mobile da kaba ngi shu mint ïa kine ki send crypto. Te paralok khnang ba baroh kin ïa tip ïa kane ka lad ka dei ka kamram jong phi ban hikai lam ïa ki paralok, hikai lam ïa ki para marjan kumba hikai ma ngi. Te da kata ka rukom tang hadien katto katne por baroh ngi la ïa tip lang ïa kane ka lad ba ngin lah ban pynmih fund na ka ba ngi shu mint ïa kine ki send bad lyngba kine ki send ngin sa ïoh bun tylli ki Bitcoin bad haba ngi ïoh bun tylli ki Bitcoin to tip ka Bitcoin ka dei kata ka digital gold. 15 snem mynshuwa tang shi tyngka ruh kam pat shong dor. Hynrei lada phi leit thied mynta ka dor jong ka ka la dei 33 lak. Sa tang lano ka la dei 50 lak, sa tang lano ka la dei 1 kror. Te lada ma phi baroh phi leit shitom ban ïoh bun tylli kine ki Bitcoin na ka jingkiew dor jong kato ka Bitcoin kan ïarap ïa phi ba ka ïoh ka kot jong phi ruh kan nang khlaiñ. Te dei halor kata ka nongrim lyngba kane ka send crypto lyngba da kane ka Cupfight project ngin pyrshang ban ïaleh shitom ban ïoh bun tylli ki Bitcoin. Te lada nga ïoh ma nga kawei ka Bitcoin, ma phi kawei ka Bitcoin, lada ngi don 30 lak ngut ki paidbah kiba shim bynta hangne hapoh ri Khasi ban mint ïa kine, lada ngi ïoh mar kawei ka Bitcoin ruh, kine ki Bitcoin haduh 30 lak tylli ki la poi sha ri jong ngi. Ka mut 3 million tylli. Te kaba ngi tip mynta ha pyrthei ki Bitcoin ki don tang 21 million. Ka mut tang khyndiat bha. Te lada ngi don ka target ban ïoh mar 12 tylli ruh ngin sa peit ngi ïoh katno tylli tang ba ngin sa ïoh hi ki Bitcoin kumba ngi mut bad lada ngi trei dukhi ngin sa jop ïa kaei kaba ngi mut. Te dei halor kata ka nongrim ka bha ngin dukhi ngin minot ban thied direct la rem palat haduh 33 lak. Te ngin sdang ban shu mint da kine ki san token da kane kaba ngi la pyni bad haba ngi pynlang ïa kine kam don jingeh lyngba kane ka project kin sa convert ha ka dur ha kata ka bynta ba ngin ïoh ïa ki Bitcoin bad ki Bitcoin kin sa poi hi ha kato ka Capfi account jong phi khyndiat khyndiat da ki point ynda phi la sdang try ïa ka kam. Te nga ngeit phi sngewthuh, te peit bha, te mynta kum ka jingïakyrchan lang para ma ngi ngin pyrshang ban ai da kine ki san crypto sha kito ki paralok kiba la dep play ïa ka MetaMask. Lada phi la play ïa ka MetaMask phi hap pynkylla na ka Ethereum sha ka Ethereum Paw kumne. Peit, to la dep pynkylla bad sa add ïa katu ka san hangne. Te lada phi lah ban pyni ïa ngi ïa ka account jong phi ba phi la dep play kumne ngin phah ïa phi 1 klur kine ki san. To mynta ngin phah shane wei u leader, ngin copy ïa ka address, namar phi hap phah sha ngi ïa kane ka address. To, te ngi la copy, mynta ngin leit shangne. To ngan ïan to. To ngan click to send. Ma ngi ngan ai 1 klur, ma phi ruh phi lah ban ïarap lem ïa ki paralok katba phi shu lah. Te ynda phi la dep paste hangto ïa tu ka address, phi la dep ïoh, sa ai next. Te sa type hangto 1 klur, tylli, phew, spah, hajar, phew hajar, lak, phew lak, klur. Tylli, phew, spah, hajar, phew hajar, lak, phew lak, klur. Pyrkhat paralok. Kine ki san ïa mynta ka dor jong ka ki dang rit bha namar ba ki dang dei ha ka por ba dang sdang. Te hynrei kan sa poi ka por ba ki lah ban poi dor 1 tyngka lane 100 tyngka lane 1000 tyngka kawei. Kumba long ka Bitcoin, ka Bitcoin mynshuwa 15 snem mynshuwa tang 1 tyngka ruh kam pat shong dor. Hynrei hadien 15 snem ha kine ki sngi mynta ka la poi 33 lak. Te kumjuh kine ki san kiba ngi shu ai ngi shu ïarap ïa phi ruh kin sa poi dor heh kumba poi ka Bitcoin. Te dei halor kata ka nongrim phi hap kheiñ kor bha, phi hap buh bha, phim dei ban klet ïa kito ki password, ki recovery phrase, ki private key haba phi la play kane ka account. Lada phi klet ka jingduhnong ka dei ïa phi namar ngi ngim lah lei ei, shisien ba ngi lah ïarap phi hap klet hi ma phi. Bad kaba kongsan lada ngi ïarap 1 klur ïa phi, to pyrshang ban hikai lem ma phi sa ïa ki paralok jong phi ba kin ïoh lem kumba ïoh ma phi mar 1 klur. Lada phi lah ban ai to ai ma phi, lada phim lah sa pyn-connect ïa ki paralok jong phi sha ngi. Da kata ka rukom ngin sa nang ïarap ma ngi katba ngi lah. Te lehse ha kine ki por ba ngi dang lah ban pynmih shibun ïa kine ki san ngin ai mar 1 klur. Ïoh phi slem ban play kine ki account, ïoh ka fund ka la kham duna te ngin ym ai 1 klur, ngi lah ban ai tang mar kawei ruh. Te hynrei kam pher, lada phi ïoh kawei ruh ka dei ka mar kaba kordor, lada phi ïoh 1 klur ruh ka dei ka mar kaba kordor. Hynrei ngin pyrshang katba lah ban ïarap, te ka kamram jong phi ruh pyrshang katba lah ban pynïar ïa kane ka project ba baroh ki dei ban tip. Bad haba baroh ngi tip ha kata kawei, ha kata ka rukom ka mut baroh ngin sa long ki heh spah, ka ri jong ngi kan sa khlaiñ, ngin sa lait ïa kiei kiei kiba sniew hadien habud. Namar haba ki paid ka ri Khasi jong ngi ki long kiba bit kiba biang ha ka ïoh ka kot, ka mut ngi long kiba shngaiñ. Te tang kata hi kaba kongsan bad kata ka nongrim kaba ngi donkam. Bad kam dei ïa ngi ba ngin shu heh tang kane, ngi dei ban heh da ka kam kumne kumba ngi la pyni da ka practical. Te to ïa mynta paralok tang katne shuwa, ngeit phi la sngewthuh, sa leh phi ka dei ban leh. Te nang ïaid shaphrang, khublei shibun.